burom man la ka por. Ïa ka sakramen bynta ba kyrwan u long Blei. Ïa ngi la kyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bynta ba kyrwan u long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki leh sniew. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pynlait ïa ngi na ka sniew. Maria, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu sa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, nga ngeit ha U Blei U Kpa donbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad U Jisu Khrist u marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa ba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha na ka Maria Stieh, ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai la pat ki baïap, la kiew sha bneng, shong kamon U Blei Kpa donbor baroh. Nangta un bishar kiba im kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka mynsiem ka snam, ka jinglong Blei, Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka mynsiem ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka mynsiem ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem ka jrong Blei, u Khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem ka jrong Blei, u Khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, Ko Blei bamor, Ko Blei bymjnong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei bamor, Ko Blei bymjnong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei bamor, Ko Blei bymjnong. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem Kpa bymjukut. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ka jubab nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ka briew ne da ki angel. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kham phylla bad ka jingphylla baroh. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wang doh. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka nud jong Jisu, ba dap ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba la pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha ka tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla ba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bym lah ban shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong bad ka jingsuk bad ka jingkyrmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei haba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba thnuid na ka knuid jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka knuid jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka knuid jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Most loving Jesus, present in this sacrament of love, we thank you, we praise you, we adore you, we glorify you. We thank you, Lord, for your gracious presence amidst us in this afternoon. Thank you, Lord, for graciously calling all of us to your loving presence to enjoy your sweet company. Jesus, we seek your blessings, we seek your protection, we seek your anointing. We surrender ourselves entirely at your feet with all our concerns, our prayer intentions, our anxieties about future, problems that surround us. Jesus, take us into your care today and make your protection, constant protection available to us. Jesus, we bring you all our heart's aspirations, our own personal intentions, the needs of the community we belong to, and the needs of this retreat center, and all needs of all the people who have requested their prayers in this retreat center. Commending all these prayers and our prayer intentions, Jesus, we once again thank you and praise you, and we honor you with our praise. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jisu, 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 Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ïa U Trai Jisu Khrist.